Rabon Sing Memorial Committee bat katir Lyngkhuh Tpei Society rengkat ka elka mamlu serdership kelar ke ya ka Lyngkhuh Sngi ke bachis pa khatlai jong ubabu Rabon Sing Khars suka kupa ka perkhat khasi ha ka program ka balak long hapo Rabon Sing Memorial LP School mamlu ha ka ne ka program la long kongsan da ka Professor Stream led Khars HOD khasi department nehu par usimbut kongsan uba pi Khars wan lang serder mamlu serdership ya kene ke program la penpu penpeng da ke jingrawai lagi kena school Rabon Sing Memorial LP School mamlu layok ru ya ke jingkren lingkon ya ke jingim uparat Rabon Sing Khars suka da ikong siling do member MPSC badairu iksiu tung parat Rabon bat syapang usunyeng balak no hakathok katar khasi kum no hikai ubala smart bansam ke jingnang jingstad bat ba ejait ben riu la ka dei ha culture ka fiction bat kiwei jingtho kiba ula lej lum lot ya baro ki pawar ki khon uhinyol trap bat la penso lang hapo ka kitab pawar ilai thuru ba ula tho ya kisain perthei syapang ka niam khasi bat ka ba pin sa nam ka dei ka jingya thu khana puriskam kum ka tiu laron umanik raitong habakren kum ka kongsan ka Professor Stream that Khars kalong bakasnong maumlu kala pemi kinong tho kot bat kiwe kiru kraw perkhan kintup ru ya kinong ak film kala ong ba upahep Rabon Sing ulak long uringwit Kristan ba nong yalam kilaingut kisahap missionary Henry ulabu shwa ya kajait ben riu khasi hekman ban wat ban tho syapang kenyam khasi kala ong badon kam ban bu kijing tho ya kijing ya thu tien syapang kijing long kajait ben riu khasi khamtam halor kaling viet pe ne ban ya shong lang ban ya thu khana ya bam lang bat kiwe nakaliang uba pi Khars wan lang ula penpau kajing sngo Burom ya kayeng khasem uba ransom bat kong eldora lingdo kibla kemau ya kene kesnong jong ubabu Rabon Sing Khars suka nakaliang uba ransom sucunga olong ba kayeng khasem jong u kan kershan pisa ban siu ya kino hikai ke school kumba ar pasau hajar tengka Snem bat ula ya thuru bau MP karaja sabha u Dr. WR Khars luki unyarap sanlak tengka na kebenta bantei ke kenro jang ke school ha kan ne ke sngi la pelait ru ke kot ke kong eldora lingdo de ke kong san ni dap ta ke jing smoke pen ha kan ne ke por ke jing rakhe ya ka jing dap shis pa khalai Snem ke jing klat no jang I pa hep Rabon Sing ha ka ba iksir tun jing I la yo ban kla shaka khasi ya kan ne ke kot the fables and the fictions di benda ke sngi la pelat ba ya kan ne ke kot but ngini ai ke jing thap tilang baro na ke benda kan ni ke jing play parat saan ni la roi la par ki yang kesem ki don buon ki khon ki si don kharal mut ki khon ni kita ki khon ki ba klad no ki don ki ba em ki don nyungut ni kita nyungut di don wei shinrang dai dai rulep singling do ki khon kan thai pat ki long isilamon rilamon
badi el tinoris te ke yeng kesem jong i rang don hani momlu ye para Rabon sing cottage kedon kam station kan rio tu dek nai wing jong Snem kendai spa shipong pada Rabon sing la kla no ne pertai ka por bidon ang rup prastem kerta tu mod jing tep jong i ru don hang ni he momlu pada Rabon sing la bread bun ki moser jong jing perkat perdan ha ke kon kasih pena la praden tiru ha ka thok katal kumbala thod Dr. BR Kalukish pang jong i la umoy naw la heb no na ka ru benda jong u pen pan kaman jong u kadang yai pau hadu menta ngila day ban penimbiang ya kata ka perkhat ban pen snow tho ya ki brew gi jangi ba habangi ngi don ya ka tunrai le jang ka jai ben riu kan nang yai beteng ka jai ben riu kan nang yai ne ti namar bakini ki kraw perkat ki de kita ki bangi ong ki visionary ki bio i jangai ti kum ta ki les dang ban bo ki jing tho I pahap radan singberry is a tho ki jing sneng temen I ujibon roy kaniam jong ki khasi ka kot khasi ka baning kong the first khasi reader but ki wei de ki kot school te kini ki jing tho an lawan bade se I pahap rabon sing te las dang benta ban snow tho ban bo ha ki jing tho ban document ning kong ya ka oral tradition ka bangi ong ka bangi sha thok tin ni sha thok tin ya ki jing tho khana ni sha thok tin ni ki power nei ni baning kong iba document le nei iba bo ha ka jing tho ka kitab jing power but ka jing tho khana puris kam